Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, mynta ngi dang don ha ka aïom Lent lane ka por Lent kaba ngi ong. Ka por Lent ka khot ka wer ïa nga ïa phi ba ngin ai ka jingkñia ainguh ïa U Blei, kaba mut kaba ngin kylla kaba mut na ka jingim barim jong ngi. Ngin pynthymmai ïa la ka jong ka jingim. Ngin ïehnoh ïa ki pop kiba ngi la leh lane ki jinglyngkar kiba ngi la don ha ki snem kiba la dep ne ha ki sngi ki bnai kiba la dep. Kane ka dei ka jingkhot jong ka aïom Lent ïa ngi iwei pa iwei. Ha kane ka sngi haba ngi puson na ka jingpule kaba nyngkong bad kumjuh ruh na ka gospel, ngi lah ban ïohi kine ki ktien. Kaba nyngkong ka dei ka jingsngap ïa ka ktien jong U Blei. Nyngkong na shabe sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar ngi lah ban ïohi ka jingngeit, ka jingngeit. Kaba lai ngi lah ban ïohi ka jingshaniah bad kaba saw ka jingkohnguh ïa kaei kaba ngi la ïohsngew, ïa kaei kaba ngi ngeit, ïa kaei kaba ngi shaniah. Listen, faith, trust and obey. Kine ki dei ki saw tylli ki kyntien kiba ngi lah ban ïohi na ka jingpule kaba nyngkong bad kumjuh ruh na ka gospel. Shisha haba ngi peit ïa ka jingim jong u Abraham, u Abraham u sngap ïa ka sur kaba U Blei u kren. Dei namar kata ka daw ba u kloi ban sngap ïa ka sur kaba U Blei u kren, haba U Blei u wan ha u, u kren ha u, u ong ba, ko Abraham, ïeh ïa ka ïing ka jong me, ïeh ïa ka jingdon ka jingem ka jong me, bad leit sha kawei pat ka jaka. U Abraham u don kata ka jingsngap ïa ka ktien ka jong U Blei, bad u don ka jingngeit ha U Blei, u don ka jingshaniah ha U Blei, dei namar kata ka daw u kohnguh bad u leh ïa kaei kaba U Blei u bthah ïa u. U ïeh ïa la ka jong ka ïing ka sem, u ïeh ïa la ka jingdon ka jingem ka jong u baroh khoit, u leit sha ka jaka kaba thymmai. Ka jaka kaba um tip ei ei, kaba um bna ei ei, hynrei namar ba u sngap ïa ka sur ka jong U Blei, namar ba u don ka jingngeit ha U Blei, namar ba u don ka jingshaniah ha U Blei, dei namar kata ka daw u leh da kaba kohnguh ïa U Blei. Bad kumjuh ruh ha ka gospel kaba mynta ka sngi ngi ïohi kumno u Abraham ha kajuh ka rukom u don kine ki saw tylli kiba ngi la ong. U Abraham haba u ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, kaba U Blei u wan kren ha u, u ong ba, ko Abraham, to ai ka jingkñia ainguh lane kata ka sacrifice ïa la u jong u khun jong me ha nga. U Blei u bthah ïa u ban leit ainguh, ban kñia ïa la u jong u khun ba marwei. U Abraham namar sa shisien hangne, namar ba u don kata ka mynsiem ban sngap, ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, namar ba u don ka jingngeit ha U Blei, namar ba u don ka jingshaniah ha U Blei, um shym kylli ei, um shym don kiei kiei ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ne ha ka jingim ka jong u, u kohnguh bad u leh ïa kaei kaba U Blei u bthah. Ngi ïohi ko hynmen ko para, kane ka jingsngap ka jong u Abraham, kane ka jingngeit jong u Abraham, kane ka jingshaniah jong u Abraham, bad kane ka jingkohnguh ka jong u ïa kaei kaba U Blei u la bthah ne kren, U Blei u ai ïa u ki jingkyrkhu. Kumba u la kular ha ka jingpule kaba nyngkong kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi, U Blei u kular ïa u ba ngan ai ïa me ki jingdonkam ki jong me baroh khoit. Ka spah, ka phew, ka hajar ngan ai ïa me. Ki khun ki jong me kin sa roi parum pareh. Thik ka long. Ka urlong ha ka jingim jong Abraham, ka urlong ha ka ïing ka sem jong Abraham, namar ba u don kine ki saw tylli ha ka jingim ka jong u. Ym dei tang ba u don hynrei u leh hok ïa kaei kaba U Blei u la bthah. Bad ngi ïohi ruh haba u Abraham u la poi ha u jrong u lum Moreh ban ai kata ka jingainguh ïa la u jong u khun ha U Blei, U Blei u wan paw ha u, u ong ba wat ktah kti ïa u khun jong me. Mynta nga tip eh ba me don kata ka jingsngap ïa nga. Nga tip ba me don ka jingngeit ha nga. Nga tip ba me don ka jingshaniah ha nga. Nga tip ba me kohnguh ïa nga. Me leh ïa kaei kaba nga bthah. wat ktah kti ïa u khun jong me, mynta ngan kyrkhu ïa me lyngba une u khun jong me. Kane ka dei kaba U Blei u kren ha Abraham, kane kaba u Abraham u ïoh jingkyrkhu ha ka jingim ka jong u. Dei tang namar ba u don kine ki saw tylli ki jinglong ha ka jingim ka jong u. Ko hynmen ko para, u Abraham u hikai, u khot u wer ïa nga ïa phi ba ma ngi ruh keiñ ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, khamtam eh ha kane ka por len, ba ngi dei ban long kita ki briew kiba kloi ban sngap ïa ka sur ka jong U Blei. Kumba ngi tip U Blei u kren ïa ngi ha ki rukom kiba pher kiba pher. Hato ma nga ma phi ngi long ne em kita ki briew kiba kloi ban sngap ïa ka sur kaba U Blei u kren? Kumba ngi pule na ka shithi jong u Paulus sha ki Roman, ka lynnong kaba 10, dkhot 17, ka ong kumne mo, ka jingngeit ka wan hadien ba ngi pule ne ngi sngap ïa ka sur ka jong U Blei ne ïa ka ktien ka jong U Blei. Shisha kane ka dei ko hynmen ko para. Haba ma nga ma phi ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, haba ma nga ma phi ngi sngap ïa ka sur kaba U Blei u kren ha ngi, khlem pep ka jingngeit ka wan, ka jingngeit kan skhem ha ngi iwei pa iwei. Bad haba ngi don kata ka jingngeit ha U Blei, khlem pep ngi don ruh ka jingshaniah. Khlem ka jingngeit ngim lah ban don ka jingshaniah ha U Blei. Ka jingngeit ka jong ngi ka wanrah ka jingshaniah ka jong nga ka jong phi ha U Blei. Bad haba ngi don ka jingshaniah ha U Blei, khlem pep ngi ruh ngi lah ban leh ïa kaei kaba U Blei u pasiaw, ïa kaei kaba U Blei u kren ha ngi. Kumba ngi ïohsngew ha ka gospel ba mynta ka sngi, ngi ïohsngew ruh ba kine ki lai ngut ki apostol jong U Jisu, u Petrus, u Ïoannis bad u Jakob, U Trai haba ki la wan hiar na jrong u lum, u ong ïa ki, wat ïathuh ïa ha kiwei ïa kaei kaba phi ïohi. Ki ruh ki kohnguh namar ba ki don kine ki saw tylli. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jinghikai, kane ka dei ka jingpuson kaba u Abraham u hikai ïa nga ïa phi mynta ka sngi lyngba ka jingpule kaba nyngkong. Haba ngi peit ha ka gospel ba mynta ka sngi, ngi ïohi ba U Jisu u khot kyrpang, u jied kyrpang ïa kine ki lai ngut ki apostol ki jong u, u Petrus, u Ïoannis bad u Jakob, ban kiew hajrong u lum. Ban kiew hajrong u lum. Ngi tip ba haba U Jisu u kiew hajrong u lum, jia ïa U Jisu, U Jisu u pynpaw ïa kata ka bor Blei ka jong u. U Blei u pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u ïa la u khun da kaba pynkylla dur ïa u khun jong u. Ki apostol, kine ki lai ngut ki apostol ki ïohi ïa kaei kaba jia ha U Jisu. U Jisu u kylla lut na dong sha dong. Ym dei tang ki jaiñ ki jong u hynrei wat ka dur ka jong u. Ym dei tang ka jaiñ, ym dei tang ka dur ka jong u hynrei wat ka jaka kaba u don ne kaba u ïeng hato ka kylla lut. Ka kylla lut na dong sha dong. Ko hynmen ko para, sa shisien kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka jingkylla dur jong U Jisu. Ba ma nga ma phi ruh ngi dei ban don kata ka jingkylla ïa lade baroh khoit. Ym dei tang ki jaiñ ba ngi hap ban kylla, ym dei tang ka dur ka jong nga, hynrei baroh khoit ka dohnud, ka mynsiem, ka jinglong, ka jingman, ki jaiñ kup, ki jaiñ sem ka jong ngi, ka rukom ïaid, ka rukom ïeng ka jong nga ka jong phi, ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, baroh ha ka imlang ka sahlang ngi dei ban kylla kumba U Jisu u kylla. Balei U Jisu u kylla? Namar ba U Blei U Kpa u leh ha u. Balei? Namar ba U Jisu ruh u don kine ki jinglong kumba u Abraham u don ha ka jingim. Kumba ngi la ong mynne, sngap, ka jingngeit, ka jingshaniah bad ka jingkohnguh. Te ma nga ma phi ruh lada ngi don kine ki jinglong ha ka jingim ka jong nga, khlem pep U Blei hi da lade uba la ai ïa ngi kine, uba la ai ïa ngi kine ki jingim, khlem pep un sa pynkylla dur ïa nga bad ïa phi. Ngi donkam eh ban don tang kine ki saw tylli ha ka jingim jong ngi. Ngin hap ban pyrshang ban practice lane ban pyndon, ban pynrhem lane ban pynjylliew ïa kine ki jinglong kiba U Blei u la ai ha ngi iwei pa iwei. Ngi ïohi ruh haba kine ki apostol lai ngut ryngkat bad U Jisu katba ki dang kiew hajrong u lum, mo, ngi tip ba kam dei kaba suk ïa ki. Kam dei kaba suk ïa kine ki apostol bad U Jisu ban kiew hajrong u lum. Ngi ïohi ba haba ki dang kiew na them sha jrong, ki la ïoh mad ïa ki jingeh kiba har rukom. Ki ïoh mad ïa ka jingthrait, ka jingjrem. Ki Ki ïohmad ïa ka jingeh ka jingjynjar katba ki dang kiew hajrong u lum. Hynrei haba ki poi ha u lum, hajrong u lum, ki ïohmad ïa ka bor ka jong U Blei. Kito ki jingkiew ki jong ki na them hajrong u lum, kito ki jingïohmad jong ki ïa ka jingeh ka jingjynjar, ïa ka jingshitom, ïoh lehse ka jingthaw rusiah lane ka sngi ka mariang, baroh kito ki jingeh kiba kynduh, ki dei ki jingeh kiba ma nga ma phi ruh ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka jingim ka jong phi kum u briew kum ka briew, ha ka jingim jong ngi kum ha kano kano ka jinglong lane ka kam kaba ngi trei khlem pep ko hynmen ko para, ngin ïohmad ïa ki jingeh ki jingjynjar. Ha ka jingim Khristan ka jong nga ka jong phi ruh, ngi ïohmad ïa ka jingpynshoi, ngi ïohmad ïa ka jingïalam bakla, ngi ïohmad ïa ka jingpynrem, ngi ïohmad ïa ka jingkrenbeiñ, ngi ïohmad ïa ka jingeh ka jingjynjar ban im ïa ka jingim kaba bha jong nga bad jong phi. Hynrei haba ngi ïaid ryngkat ryngkat bad Jisu ban kiew hajrong uta u lum, haba ngi poi ha uta jrong u lum, khlem pep U Trai un sa pynkylla ïa nga ïa phi. U Trai kaba mut U Trai da lade un sa theh halor jong nga bad jong phi, ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ha ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, kata ka jingkylla, ka jingkylla jong ka jinglong ba marwei jong nga, ka jingkylla jong ka jinglong hapoh ka ïing ka sem, ka jingïeit ka jingtylli, ka jingïalong kawei, ka jingsuk jingmut, ka sa tyngshaiñ ha kiwei pat ko hynmen ko para. Kane ka dei kaba U Jisu u khot ïa nga bad ïa phi ha kane ka sngi lyngba ka jingkiew jong u ryngkat bad ki apostol hajrong u lum Tabor, bad kumjuh ruh ka jingkylla dur jong u hajrong u lum. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to keiñ, katba ngi dang pynkhreh ïa lade na ka bynta ka sngi khraw, ka sngi khraw kaba U Jisu u aiti la ïa la ka jong ka jingim halor ka diengphna, halor u lum Kalbari, bad kumjuh ruh ka jingmihpat jong u hadien ba la tep ïa u. Kane ka dei ka sngi khraw kaba ma nga ma phi ngi pynkhreh, kaba ngi khmih lynti, kaba ngi ïai ap ban pynurlong, ban shim bynta da kaba janai ïa kine baroh, ngi dei keiñ ban kit ïa la ka jong ka diengphna, ban ïaid, ban kiew hajrong u lum, khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingkylla ha ka dohnud, ka jingkylla ha ka mynsiem, ka jingkylla ha ka jinglong, ka jingkylla, ka jingtyngshaiñ hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat to keiñ ngin khabrip la ki jong ki khmat. Jar jar ha ka dohnud ka jong phi, duwai bad aiti ïa lade. Khlem pep haba ngi long ki briew kiba sngap ïa ka sur ka jong U Trai, haba ngi don ka jingngeit ha U Trai, haba ngi don ka jingshaniah bad ka jingkohnguh ïa kaei kaba U Trai u kren. Khamtam eh ha ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi, U Jisu u ong, une u long u khun ba ïeit jong nga, to sngap ïa u. Bad to leh ïa kaei kaba u ong. Lada ngi sngap, lada ngi leh ïa kaei kaba U Trai u bthah ïa ngi, ko hynmen ko para, ngin sa ïoh ki jingeh ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Kumba ngi tip, u Petrus u long u kpa bakhuid banyngkong. Balei? Namar ba u don kata ka jingsngap, ka jingngeit, ka jingshaniah bad ka jingkohnguh ïa U Trai Jisu. Ngi i ba u Jakob ruh kumjuh u long u martir banyngkong na pdeng jong ki apostol. Namar ba ma u ruh u don kata ka jingkloi ban sngap ïa ka sur ka jong U Trai kaba u kren. U don kata ka jingngeit kaba skhem, u don ka jingshaniah kaba skhem, bad kumjuh ruh u leh ïa kaei kaba U Trai u bthah ïa u ha ka jingim ka jong u. Ngi ïohi ruh kumjuh u Ïoannis u long u briew lane u apostol banyngkong ban ïohi, lane tang uwei u apostol ban ïohi ïa ka jingïap ka jong U Trai, ïa kata ka jingaiti ka jong U Trai na ka bynta ka pyrthei, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Namar ma u ruh u don kine ki saw tylli ki jinglong. Ko hynmen ko para, to keiñ ngin ïa duwai, to keiñ ngin kyrpad ïa U Trai ba U Trai un theh sei halor jong ngi iwei pa iwei ka bor ba ngin lah ban nang ïai pynrhem, ba ngin nang lah shuh shuh ban nang pynheh nang pynsan ïa kine ki jinglong kiba U Trai u hikai ïa ngi lyngba ka jingpule kaba nyngkong bad ka gospel. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom, amen.